Haba sdang ka khana la pyni ïa u Lionel Messi ba dang 5 snem ka rta. U dei uba rit sakhap ban ïa nujor bad kiwei pat ki para khynnah kiba don lang ha kajuh ka rta. Hangne u la hap ban shong ha ka lari ban shu peitkai ïa kine ki khynnah kiba dang ïalehkai football. Ha kane ka match kaba shongshit bha, kumno re kumno kawei ka team ka la duna uwei u player namar ba u khlem wan. La tip hi haba la duna briew u coach u la sngewtieng lypa ban sa shah rem kput syndon ha kane ka match. Haba la ïohi ïa kaei kaba la jia u Messi u la ong ha i mei ïeit ban ïakren lem bad u coach khnang ban ïoh mih ma u. Ka mei ïeit ruh ka la pyrta ïa u coach ban tyrwa ïa u ksiew la jong. U coach pat haba peit ïa une u khynnah uba dang rit dngang, um i myntoi ei ruh em ban pynïalehkai. Tang ba jait ba duna briew bad ka por ruh ka la jan kut sa tang 3 minit, um banse ban pynmih la ka pynmih madan ïa u. Ka match ka la sdang biang bad ka la dei pynban kaba phylla haduh katta katta. U Messi uba la shah kheiñ poh naba u dei uba rit tam, hynrei ha kane ka por u la kari bad pynshad kai ïa ka bol haduh ba ki player pyrshah ki la ïap thait lut. Marwei hi u la rah ban pynlait haduh saw ngut ki defender bad ha kaba kut u la ïoh ban pynkhih ñiad ïa ka jar. Kane ka jingjia ka la pynang lyngngoh ïa baroh ki nongpeitkai bad don uwei u cameraman uba dang ring ïa kane ka khyllipmat ha kaba la pynsah jingkynmaw haduh mynta mynne. U coach haba ïohi katne ka jingtriem lehkai une u khynnah rit, u la kyrpad ïa ka mei ïeit ban shah ïa u Messi ban join lang ha ka team. Ka mei ïeit ruh ka la kohnguh ban plie lad lem ïa u Messi, ïoh kumno kumno un long briew pynban lashai lashisngi. Haba la leit phai sha ïing i mei ïeit i la bteng ban ai mynsiem ïa u Messi. Dei naduh kane ka sngi ka football ka la long doh long snam ha ka jingim u Messi. Kat shaba u leit u wan ka bol ka dei ka paralok kaba kongsan tam jong u. Hynrei lada jia sa kumno kumno ruh, u dang dei pat tang u khynnah 5 snem. Phi tip ha kawei ka sngi kaba sngewtieng lem ban ïohsngew. Shuwa ban sdang ka match u Messi u la leit shabar, hynrei khlem da poi pyrkhat u la kum set kut pynban ïa lade. U la ïam bad lynñiar ban pan ka jingïarap na ki briew, hynrei kynjah beit jar jar. U la ïohi na ka baje ba ka match ka la sdang, bad da ka jingsngewdom u la pynpait syndon ïa ka ïit. U la mih na jingkhang ïit bad da ka speed u la rung sha madan ïalehkai. Ha kane ka por la sah sa tang 20 minit ban kut, bad ka team jong u la shah pynbam 2-0. Mar shu ïohi ba la wan u Messi u coach u la sdang heh mynsiem, bad ba dang don hi ka lad ba lah ban jop. Kumta u la pynmih kloi kloi sha madan kum u substitute. Ka khyllipmat kaba u khynnah legend u la mih madan, baroh ki player ka liang pyrshah ki la rit mynsiem. Haba la show skill katba u don, ka la paw ba u lah ban pynlait ïa ka bol ïa ki defender, bad haba kut jlang u la ïoh ban thep ïa ka gol. Ka dei kaba phylla ba marwei hi tang shiphang arphang u la lah ban pynbam kylla ïa ka liang pyrshah. Bad haba kut hi ka match u la ïoh rah syndon ïa kane ka jingjop. Hadien ba la kut ka game baroh ki player kiba shim bynta lang bad u Messi ki la ïoh khusnam baroh da ka bicycle. Dei pat ka khubor kaba phylla. Wat la u Messi u triem bha ban ïalehkai ha madan, hynrei u dei u noob ban ïakhun ha video game. Ha man ba lehkai bad ki paralok, baroh ki la jied ban phong da ka jersey ban eh daw ha ka game. U Messi pat u la jied beit tang ïa u number 10 jong Barcelona. Ha kata ka por u Messi um ju poi pyrkhat ba kan ïalam pynban sha ka lawei ba phyrnai, naba ha man ki tournament la jia beit ki kam phylla ha ka team jong u. Ka la dei ruh ha kane ka por ba u Messi u la ïakynduh ïa ka paralok ka para jong u, kaba la tip kyrteng da ka Antonella. Ym poi mutdur ba hadien kan sa dei pynban ka lok jong u, bad ka la ïai kyrshan ha ka jingïaid lynti kaba eh ha ka kam football. Phi tip ka ïing ka sem ka la kmen bha ba u Messi un poi suk sha kliar jong ka nam, lyngba kane ka sap kaba kyrpang jong u. Hynrei ki la ïoh pynban ka khubor kaba kthang tam. Ha man ba la check up, la shem ba u Messi u la slem palat ban heh ban san, bad u don ïa ka jingpang khyndai khup. U doktor u la ïathuh ba une u khynnah un eh bha ban tam ïa ka 1.5 meter, wat ynda u la rangbah lashai lashisngi. Ban ïakhun ïa kane ka jingpang kaba jynjar, don tang kawei ka lad. Kata ka long ba un shah sumar da ki phew phew snem, ban shu inject beit ïa u growth hormone. Hynrei u Messi um salia ïa kata ka jingpang bad ha mynsiem jong u, u la kwah tang kawei ka jubab. Un dang ïoh lad ne em ban ïoh ïalehkai. Kane ka jingsumar ka dei kaba sngewma bha na ka bynta jong ki baduk. Ka jinglut kan dei kumba 1 lak shi bnai, tang ba u kpa tang na ka bynta ka jingkwah jong une u khun, wat la u dei ban shu bylla ruh u la mynjur ban shu bah ram. Kumta u Messi ha ka rta kaba 11, u la sdang ban inject ïa lade man ka taïew. Kane ka jingdung thyrnia ka dei kaba la pynpang haduh katta katta. Tang ba wei haba la kwah ban leh football palat, um treh ban ïam lane ban rynïar wat tang shisien ruh. Ha jaka kata u la leit phai sha la ka kmie ban pyntngen lem naba dei ma ka kaba la nang sngewtriem lem. Suki suki lem bad ka jingsumar ka jingjrong ïa u masi ka la kiew khyndiat. Hynrei kane ka khubor babha ka la kut tang shiphang. Ha kane ka por la wan ka nemsniew kaba shyrkhei bha hapoh Argentina. Bad u kpa jong u masi u la duh syndon ïa ka kam bylla. Haba la kynduh mawsiang haduh katne, ka ïing ka sem kam lah shuh ban phah sumar. Kumta sngewsynei ïa u masi naba mynta u la sangeh noh ka injek dawai. U kpa uba la isynei ïa la u khun uba thrang than naduh mynsiem, u banse ban shang kylleng kylleng ki club ban shu kyrpad rit ïa ki ban saiñ lem ïa une u masi. Ka ïing ka sem ka la jaw ummat naba baroh ki club ki la kyntait lut. Namar ba ki tip u masi un sa long beit u khyndai khup. Kim treh ban ai sponsorship namar ba ha ki hi u masi um nym lah ban ïalehkai football kum kiwei pat. Khreh ba ka ïing ka sem kan sangeh hapdeng ka jingjaw ummat, la jia kyndit ka kam phylla jong U Blei. Ka Barcelona kaba sha jngai bah jong ka ri Spain ka la kwah ban ïakren shaphang jong u Messi. Phin lyngngoh bha kumno kane ka jia. Dei u kpa jong u hi uba la trei shitom ban ring video ha man ki game jong u Messi. Bad u sa sam free pat ïa ka video CD kylleng kylleng. Na pdeng kine ki heh ki haiñ dei u director jong Barcelona uba la peit nyngkong duh ïa kata ka CD. Mar shu ïohi ïa ka video u la kyndit palat ban ïohi ïa kat kane ka skill kaba shyrkhei bha une u khynnah rit. Bad hadien ba la dep peit u la kontak mardor ïa ka ïing ka sem jong u ban khot pyrshang noh artat. Ki la ïakynduh hapoh restaurant bad ha ka kot shisla la pynskhem ïa ka jingkhot ïa u Messi sha ka club. Kaba ym lah ban ngeit ba ka Barcelona ka la kular ruh ban pynlut hi ïa baroh ka jingsumar ïa u Messi. Haba u Messi u la dap 13 snem la pynmih official ïa u shapoh madan ïalehkai. Hynrei don ki ding pynkiang kiba eh bha ha khmat jong u Messi. Namar ka jinglehrain bieit bad ka jingsngewkhun baduk, u la shem jingeh ban pynïadei bad ka group. Nalor kata ruh u la shah kren beiñ laiphew jait ha kine ki teammate, namar u dei uba rit briew bad ym ïaleh hi ruh ban ïalehkai lang bad ki. Hynrei mar shu poi ha madan bad ka bol ka la dei ha kjat jong u Messi, baroh ki la sohsat bha ban ïoh ban knieh. Dei na kata ka daw ka jingshah peit poh ïa u ka la kut noh hi, bad baroh ki la burom ïa u la kum u legend. Ka jingïaid stet ka por ki 3 snem ha ka academy ka la poi sha kaba kut. Hadien la poi ka sngi kaba khraw bha, naba ha ka rta kaba 16 ka Barcelona club ka la sei ïa u ban pynïakhun syndon ha madan ha ka sien kaba nyngkong. Haba u Messi u la phone ïa ka kmie ban ïathuh ïa kat kane ka khubor kaba kmen tam, ka la kyndit da ka jingsngewmyllung, bad ha kane ka por kam lah shuh ban kren shiphang. U khun jong ka uba la shah kyntait lut ha ka pyrthei, hynrei ha kaba khatduh u la lait na kita baroh ki eriong erngit. Haba la sakhi bun bun sien ïa ka jingshyrkhei lehkai jong u Messi, ka national team jong ka Spain ka la leh katba lah ka bor ban pynïoh pynlehkai noh ïa u na ka Spain. U coach uba la don lang ha kti ha kjat jong u Messi bad uba dei napoh Argentina, u la ïakhun ban ym ailad ïa une u genius ban pynïoh nam ei ïa kiwei pat ki ri. Ban pyneh daw ïa ka ri lajong u coach u la leit ïakynduh khnang ïa u manager jong ka Argentina national team bad u la kyrpad rit ban thep khnang ïa u Messi. Hynrei une u manager pat u la kheiñ sero ïa u Messi bad u la ong ba um pat ju sngewteng ïa kata ka kyrteng. Bad ha kane ka por u la kyntait mardor. Hynrei haba la pynbor than u manager tang ban lait ka shah pynthut, u banse ban shim noh tang ïa ka CD ba don ka mask jong u Messi. Wat la kheiñ troiñ ïa uta u Messi, u manager u la shu peit kai noh hi ïa ka CD ryngkat ka jingïakren phone. Hynrei mar shu ïohi ka skill kaba shyrkhei jong u Messi, shiphang um lah shuh ban dang kren. U la kyndit palat ban ïohi ïa ka speed, ka jingkylleiñ bol, bad ka jingthep kol kaba la pynïap thait lut ïa baroh ki player kaba ïakhun pyrshah. U manager da ka jingtieng ïoh duh ei ïa kat une u legend, u la order ïa ki staff ba ki dei ban contact marmar ïa ki bahaïing bahasem jong u Messi. Ka jingkhot kaba kyrpang ka dei kaba la khot sha ka national team jong ka Argentina ban sei madan syndon ïa u sha ka pyrthei baroh kawei. Mar shu shah khot ha ka ri lajong u Messi uba ïeit ïa ka ïing ka sem bad ka ri, um shim por wat shi second ruh ban treh ïa kane ka jingkhot. Hangne keiñ u la sdang mih madan nyngkong ha ka national team jong Argentina. U la sngewkmen shibun ban ïoh kat kane ka lad ban pynpawnam ïa ka ri lajong ba la sah da ki bahaïing bahasem, bad ka dei ruh ka jaka kaba la thiah jahthait ka mei ïeit jong u. U la tip shai ba mihkhmat na ka ri ka dei ka burom kaba khraw, hynrei u la hap ban trei shitom katjuh ha ka club kaba la pynheh pynsan bad kaba la pynlong briew ïa u haduh kat mynta. Ka la dei shisha ka jingdukha mynsiem kaba khraw, naba u Messi u la sngewpoh ban ïakhun ïa kat kine ki star jong ka pyrthei. Hynrei ha kum kane ka por u Ronaldinho u la wan poi bad ka la dei ka jingpyneh daw ïa ka jingim jong u. U la ai mynsiem ba dei ban pynjem khnap beit ïa kine ki star kiba la pawnam katno katno, bad teng teng u la khot shongkai lada u sngewdonkam. Dei na kane ka daw suki suki kiwei pat ki star ha ka team ki sa lah ban pdiang ïa u Messi kumba u long. Naduh kane ka por u Ronaldinho u la shim ïa u Messi kum u para lajong bad u la ri sumar bha ïa u. Ka la dei ka jingkmen kaba khraw naba ka kol kaba thep nyngkong u Messi dei ba la assist hi da u Ronaldinho. Namar ka jingkmen palat da kum ka jingsngew shipara, u Ronaldinho u la bah syndon ïa u Messi ha met. Kane ka khyllipmat ka la pynum shisha ïa ka mynsiem jong ki fan kylleng ka pyrthei bad wat ïa kito ki haters ruh kumjuh. Na ka jersey 10 ha kane ka khyllipmat dei kaba la pyneh daw ïa u Messi haduh mynta mynne. Katba dang ïaid ki sngi ki bnai bad ki snem, kine ki arngut ki la nang skhem shuh shuh ka jingïadei hapdeng jong ki. Ki la kiew bha ka kam lehkai bad u Messi u la long legend hapoh ka Barcelona. Phi lah ban ngeit ba ha ka jinglehkai jong u ha ka club ha ki 21 snem, u Messi u la lehkai 778 sien, u la thep kol 672 tylli bad u la assist haduh 269 sien. U la pynkiew ïa ka club sha kliar jong ka nam da kaba khur haduh 35 tylli ki trophies ha kylleng jong ki tournament, la ki long kiba heh lane kiba rit. Ba kynthup ban ïoh rah 10 sien ha ka La Liga titles, saw tylli ki UEFA Champion League titles bad hynñiew sien ha ka Copa del Rey trophies. Nalor kata ka jingim shimet jong u ka la pawnam bha ba la nam ruh ïa u kum u khun legend ka football. U la jop haduh phra tylli ki Ballon d'Or award, phra tylli ka burom jong ka FIFA World Player of the Year, hynriew tylli ki European Golden Shoe bad phra tylli ki La Liga Golden Boots. Wat lada u Messi u la don ha kano kano ka club, hynrei ka thong kaba ha khmat eh jong u ka dei ban ïakhun tyngeh ban ïoh pynrung World Cup ïa ka Argentina. Bad ym tang kata, hynrei ban ïoh rah snon ïa ka nam kum ka champion team ha ka pyrthei baroh kawei. Nalor ka jingïakhun kaba khlem shongthait u Lionel Messi, ka Argentina ka la poi final ha ka World Cup 2022 kaba ïakhun pyrshah ïa ka ri France. Ka la dei ka bok kaba khraw namar ba haba kut hi, ka Argentina ka la jop da 3 la 4 ïa ka France bad ka la long ka champion jong ka pyrthei baroh kawei. Kane ka khyllipmat ka la wanrah ïa ka nam bakhraw la kum u Maradona, naba u Messi u la rah shajrong ïa ka trophy bad u la klet lut ïa baroh kito ki jingeh ha ka jingim jong u. Sa mynta u Messi, mano ba lah ban tip ïa un ïalam ïa ka Argentina sha ka final bad un ïa rah syndon ïa ka final kumba long ha u snem 2022.